ïadei bad ka MDC hooid ngi bakla por la ïaid stet. Hadien jong ka jingïadep ban pynbeit ïa ki shnong ki thaw. Te na ka liang jong nga ngam don kano kano ka jingkynthoh ïano ïano ruh. Ka saiñ hima sima ka kylla na kawei ka por sha kawei ka por, kata ngim lah lait. Kata ka jia hapoh ri India hi baroh kawei. Te hynrei na ka liang jong nga kumba long mynta hi ka mut kaba paw shai te ka long ba nga sah hi kum u independent. Bad ngin ïai bteng shuwa ïa kane ka jinglong kum u independent. Namar ka election hi kam shong ha kano kano ka political party, ka shong sha ha u briew. Jingïadei jong u briew bad ki paidbah. Ka dei kata hi shuwa kaba nyngkong. Te nga sngew ba ïa mynta hi ka mut ngin nang ïa bteng shuwa kane ka jingïaid lynti jong nga kumba nga la ju ïaid baroh shi katta. Ban nang ïa bteng kum u independent. Namar ka donkam ïa u briew hi ban ai ka service ïa ki paidbah. Te dei ta ka daw ngin ïa bteng shuwa ïa kane ka lynti jong nga kaba nga ïaid mynta. Nga dang kren mynne ïa kane kajuh hapoh ka function nga tharai tharai i ki hap kren ïa kata ka jingkylla. Te ba phin ong hi ban ong ba ka don ta ka lyer ka jingbeh jong ka VPP te. Ngam tip lehse shawei ka beh ne kam beh kata ngim lah ban batai. Te nga peit beit ïa kaei kaba ngi dei ban peit ïa ka constituency la jong. Te ha ka jingïaleh ka mut ka rem ka jop ka dei ban don hi. Te kam dei ban ong shu rem sah. Te ki paidbah ruh ki dei kiba la shai, ki la stad. Bad sa dei ki paidbah ki ban sa ai ka jubab hadien jong ka election bad ynda declare ka result. Mut kaei kaba u paidbah u jubab. Namar ban ïa kren lypa mynta ba ka long ha kata ka dur. Namar ka jingkylla hi ka mut ka dei lyngba ki kam ki jong phi. Kiei kita ki jingkylla, ka mut phi wan wanrah ïa ka jingkylla ha ka leit ka wan ka pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong. Ka jingkylla mynta phi i kum ïa kane kajuh hi kane ka ïing building kaba heh katne. Mynshuwa da ka ïing tin la jaw ban ïa shong meeting ruh ka shnong long shuh. Te mynta ka la suk ïa baroh arliang, ïa ka shnong ka la suk, ïa ki khynnah ruh ka la suk. Ka mut ka dei kane ka jingkylla. Te ïa kane jingkylla ka mut kine ki kam kiba phi trei ki wanrah ïa ka jingkylla. Ban shem nuksa mynshuwa. Lada phi peit ïa kane ka lynti kaba ïaid na Laitkor sha Pamukrai, Pamukrai sha Laitkor. Mynshuwa ka dei ka surok kaba sukro sukram, kaba shu repair shu repair. Repair shu repair, ïaid tylli ki ïaid ar tylli ki kali ym lah shuh. Hynrei mynta da phi leit ban peit hadien ka jingjop jong nga, da phi peit mynta ka long kumno, double lane. Mut kata ka jingkylla. Te dei halor kita ki baroh kiba ngi la pyrshang ban leh, mut ka la kylla dur ka constituency ha kine ki san snem kiba la leit noh. Ïa kaba nga la pyrshang ban leh ïa kaba bha tam, bad ngi la ai ka service ïa kaba bha tam. Te nga sngew ïa ka MDC ka shu mih tang kata, ngi ïa ka rai ha u paidbah. Kaei ka rai jong u paidbah un ai, un sa jubab paidbah ha ka por kaba biang.